boleh bingi pigi nong pet ki nong sngap jang kan nega channel bat menta ka sngi ngi snok man bangin dan bat ipasto W carboni iban yarap yangi hakan nega por ban penshai halor kan nega sabat school ko jongi bat menta ngi lapoi shakala nong kaba khat ar kaba kren shapang ban yasam ya ujisu hashwa jong kata hashwa bangi ya chaprang nginya pandemi ki kli ha ka jing duai to nginya duai Kupa jengi baham nengi anggo mi atrai sin biang ke jing bahasbun ke jong mi ban hani klemat haswa banginya let jaga ketin ke jong mi banginya keren halor ke ni ke subject tu yarap yangi batu ai yangi ke bor jong mi ban menyarap yangi bangin keren kat kung keman ke jong mi bat kum juro ikinong pet bikinong sngap bakila ban yo ke jing ku sngop hama bik pop ke jong kini ban dua ke jing Jisu amen Amen. kat kum ke ni ka jing thuk khana na ke ni ke sabot school ke jong ngi yo iba uni pastor ji kat kung ni jin to khana jongi ba ulakerki ban pen kre ye ka sabatan ban pen kre ye kita ki sermons ki jong ui kita ki jing yelap ki jong u ban pen kre ye kita ki sabat school ki jong u bat ha ni jing to khana kalong ba ulakerki ha kata ka step sabatan ban lej ban yelap ban lej ban keren sing mani kat ba udang nya e ta kali ki jong u yo iba kita ki bro ki dap ye ka surok bat ula kali syai gini gibirukin lain bat kumta hi wan sakawai bat kali ka ba keni lenti u hapadang lenti bat kani kala pendam yu uni pastor bat ula hala yu ni ubri banyak eta kali ka ba keni ya u bat haba upoi saying mani kat ba udang hikai kat ba udang yasami katin ka jong ublei le asik kandan hi kata ka jing thut ha ka jing mujing perkhat jong ubat kumta hi kat bodang pet kita ki pajba yu i bu uni ubreo uba ula halaman ne kumba let's say up whole like per minute menshwa udon hangta but kani kalapan kata yu pastor but bansuya connect bat kani ka sabas school ke jangi ba ngi i bu uni pastor ula kloy ban bishar bat ban dom bat ban theo ye ki way namar ba ula slam ya kata kapor ke jong u bat bun sin hingi kumgi breu ni kloy ban bishari ki way ni kloy ban dam ni kloy ban theo ya ki way ya ki jing telot jong ki haja ka bangin pen i ya ka jing i ka jong ujisu shaki way pat kat bangi ya shakmat ha kani ka jing ya kren sabat school ka jongi ngandon kato kani kli ki bangan kli shapi ka jing kli ka banang kong ka ai ka hukum ka ba kraw e jong ujisu ya ka ba ula ai ha ki sendran ki jong Kini jingkeli kalong kaba sengau tenat namar bakadon ke juba bro ak keting ke jawab lay. Hakapor bo Jisu dan sapertai ula keren apan pau haki sendan ya kan ka commission dan ka hukum kaba ula ai na ka benta jongki. Kaba ngila ban syam haka gospel jong Matius dan kaba arpra khat kaba khatpra har kaba arpau. Kiktin ke bangkum ni. Jisu te udah wan ula keren haki udah ong. La ai hanga kabor baro hapneng bat hakakandau. Nama kata ken to kida late no mapi. To penlosen ran ki bendeu baro da pen baptis yaki. Hakakarteng ke jong kupa, baka jong kon, baka jong mense bakoi. Da hikaya ki ban sumar yaki aka baro kat ki bangala hukum yapi. Hakmi ru nga ngalong ringkat bat pi. Halakasngi haduk kabawai no kapertai. Hang ning i bo Jisu uang la ai hanga ya kabor baro habdeng bat hakandeu mano ai ni kabor dei ublei bok pa bat nang ta loong ya kisendran ki late no ma pi pen long sendran iki bendeu baro da pen baptis ya ki hakakarteng jo pa jo kon baka jong mense makhoi nang ta ubeteng uang ngan long ringkat lembat pi halakasngi haru ka bawai no ka perthei kini kiri jingkular ki bas ngau tenat bat ki ba ai jingkermen ya kisenran namar ba Jisu ubadan ni kabor bat ringkat ru ulap ha haki ba undan ringkat lem bat ki ka kamram jang kisenran kalong bandai banyasam ya u syaki waipat bakani kiri commission ke jang u yaki barngi iru ha ka kitab ben paul nong ga ba khat saw ka khat ka ban rew haru khat ar dipulih hang nei pensyam ba ublei u ai biang ya ka ne ka commission ha u yo anes
usenran jong u haka deula nong hat Patmos ka khobor jong kini ki lai ki angel ka batheu ye ki nong ra khobor jong ublei ka khobor jong angel u baning kong kong tu shepting yo ublei batu ai ke boram hau ka khobor jong angel ba ar kalong bani thu ba ka Babylon kalak kalon ka bamut ka Babylon ka ba kanjam sem banang ta ka khobor jong angel ba lai kalong ban mahami kibreu ba kim dei ban pediang ye ka dak jong umar klau te ban pendep ye kini ke baro kadi ka kamram jong kinong bod jong u ban ya sam ye u Jesu bat e jing shisha jong u sheki we pat kibreu Kemudian shibun pastor gitu kijung jubab kijung pi. Ngadon sakawe kijung keli kebangan keli. Hato lakot yang ngiru. Hang ni ka kentien ngi ke bamut ngi kum kiru pat ba. Hai. Let's say mo ki dekot balang. Ndai tangki pastor bat ki nang yalam balang. Bangin long kinong pla ya ujisu. Hai. Kata kalong gaba sekau tenat namar habangi pediang ya ujisu komunong penim onong sius pa. Ngelangai hau. Kajing khot jung u kadaya baro. Bakin long kisaki, bakin long kinong pla ki jong u. Penban ki babon ba ki breu ki dan la ki jong ki daw. Bar ki ong bakane ka kam ban pla. Lane ban saki ya ujisu shiki wepat kadaya ka kamram jong ki pastor. Kita men basan kirang ba balang. Kiklet ba ujisu u khot yaki bakin long kita kinong pla ya u shaki wepat bon sen ki breu ki ai ki bon ba ki daw ki ong pastor ngam long u breu batebet ngam don ni ki start ki jingnang ba ki ong em ka ne ka kam ka long ka ba e ba yanga hane ka dei na ka benda ki wepat ben ban ngi i ba wat lada ki sendan kim shamna shong ha ka school jeng ki rabi ni ki ba pentebet ha ka jing hikai pateng jeng ki jeu ben ban ngi i ba ki sendan kinang shibon ba na ujiso ubolong unong hikai ujongki badai hang niru ka bangila ban syam hakikam kelonong ba saw ka khat ba khat lai kiktin ki basngu tanat jong uplay ka ong kumne ti haba kile khmi tho ya kata ka jing shlor jong u Petros bat u Yohanes bat kilas ngau tho ru ba kilong ki breu ke ba klem jing hikai bat ki ba be kila ya ngau pla handai kila itu yaki bakila judan lambar ujiso. Hang ni kaya thu yangi bakisenran kibabot hakti hakajat. Kila yo ia kejihikai na ujiso. Bat menta habakilait shabar. Kini ki jeu kinang lam niam jeu ki ishisha bakisenran kilong kibashlur. Kumno kila banyo ia kene kajing shlur. Menyasam lam yakisha menyasam lam ia kene khobor yung ujiso syaki weipat day tang daka bangidon ringkat baru jiso. Bakalong kajukor kom ha bangidon ha kikijat jeng ujiso. Uhi unlong uno hikai. Bat nyingin yo ya kajing shlor kabakanjam sem. Bangnya sam ya ka shiki weipat. Batru shushung ihang ni. Ba bangnya sam ya ka khobor jeng play shiki weipat kam day daka bor kajing la jengi. Kaba ujiso pun kan mau hakisendan awang kum ni. Hakikam lanong kaban ningkong gar khat ka pra henry pinyo diang yi ka bor andala wan umin sem ba khoj happy bat philong gang phla ya nga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat hadu ka bakut ka pertai o ban long gang phla ki ba job hi ni dan kam e yo min sem jo play bat dei hang ne shu ngila ban i ha ka dei bat kini ki arngot ki sendan jo jiso anda kalami naka kenhun ban naik ban pla ya ujisu ya ubak kialangai kila don ni kena kejing selur namar ba mensim jong ublai ula pen ki hapo jongki kimla shi ban kan hapo jongki hi kil haban pen mi shabar ban ya thu ik e ga ba ujisu ula le naka ban da jongki ki kam la nong ga ba saw ga khat ga ba arpau ki tin ki ba ong kumde namar ngi ngimla banom kren ki e ru ya ki ba ngi la yo i bat ngila yo sngew ong gidi kesendan ngimla klem da kren ya ke ai ke bangli i ya ke ai ke bang yo sngew kala pen pau shabar namar bo mensim jong ublai hi ubak penki yaki bakin pelong ban pelong yaki ban pla ya ujisu shaki wepat Kemudian shibun pastor gitu kijung jubab kijung pi.
Habangi yo iya Petrus habangi yo anis kim long ki bru ki banang ki bastard kum banang kita ki rabai bat kita ki Parisi Henry ki long tang ki nong tong dokha Henry habaki don bat baru Jisu kajing kela ka ba phel kajing kela ka ba phla kajing im jong ki bat ki yo ru ban deng yu men si ma khoi bat ki long ki baslur bo pia tho mene bat kadai kan ni hi ka ba kring ya ki wei pat shau Jisu bat kadai kan ni ka bor ka ba penla ki ru bakinya sam ya ka khubor ka jong Jisu shaki wei pat bakim la ban kun ko mo pi ong mo Kadai do ka khobor na ka benta jungi bangin syong hakikijat jung uji Yesu but unlong uta unong hikai na ka benta jungi kisendan kleyo ya unong hikai ubah tibetam na kino hikai baro unong hikai ubah kenja beneng ulawan ban hikai yaki bat ngi i hang ne la pendap haki da ka jing start ki jung uji Yesu pada pendap haki da umen se makhoj de hang ne ngi i ba kilong kinong phla ki ba job ba bislor shaki wei pat ki breu tong nya yai menta pat shaka wei pat ka jing kli ka ba ong hakano ka ru kom ngi sam ya uji su shaki wei but hatu long ne em mangin pen bor ya ki pat bakin ngai ya uji su ka jing gili kalong ka bas ngau tanat ba kalong ru ka ba pen perkhat yangi namar habangi kom ki breu jong oblai ngi tep lada ki breu hi kem ngai chau Jisu ong ka Bible ki long ki gentle ki ba khlam oblai ha ka pertai kata ka bamot ki long ki breu ki bom dan jing kerman ngira kwa ba ki wei ru ki nyok mat i ka jing bha jong u ki nyok mat i ka jing pen im e ka jong u hanai habangi pej padai ki parlok i ki parajor ke jongi ki bhai ngasam ki paramarjan jongi le sing is ngau sen e yaki pen ban ngimla ban pendon kam ya kani ka ketien ban penbor ban penbor ya ki wei pat ba kin ngai hau ne ke ei ka bangi i hang ne ba ublei lenter jong ka Bible ulong ublei uba khot yangi da ka jing i u ai hangi ka mon lai loi khanang bangila ban pelong ya ka jing jet jongi na ka benta ki wei pat ngi ro hang ne ba ublei jongi Ukran ling ba ka Bible upan pau ling ba ka Bible hakis ngi jong u Adam bat ka em ublei shamla pran kam ban penbor yaki bakin shu shong khop kin shu le bet ya ka e ka ba u hikai ya ka e ka ba u hukum hanai ai haki ya ka man lai loj bakin pelong ya ka jingjet ya ba bha la nei ka basniu ba deru hakis ngi jong Noah ba ublei shamla pendung jubor ki bre hapok jong ka yingling khnang bakin lai em hanai ai ru haki ya ka man lai loj ba kin jet ya ka ni chispa apros nem tang prangut hai tamad penbor ya no kan mau ya ka jing tho khana ha ka bedai bat Jona u Jona u dai no ngalap u bejob ma tang chisngi ula pen kala ba mot ya ka ni ne be bro ka wai kat bah mi pe ya u Noah haru chispa apros nem hanai ula ban pen kala ba mot tang ya ka ying ge jong hi handai ublei jongi u ai haki breu ya ka man lai doi ba ken jet ya ba bha ne ka basneu ba chu habangi pej ha kani ha ya ka rukom ba Jisu u ai hangi kalong ba Jisu u kot shaki breu da ka jing it bat da ka jing isn ai ban job pat iki breu ban walam pat iki sha ublei bokpa ka gospel of Matthias lanang ba khandai ka khat ka ba lai phun reu ka ong kom ni barhaba ulai i ki pajba ulas ngau sen ai namar jongki na ba ki long ki bala sakama bat ki bala sapret ru kom ki lang brot ki bom don unong sharai o Jisu ba pen khia iki breu wa pen yai pat iki badeko ba shibun ba ki kamba ki bale ba pe iki ni pajba us ngau sen ai namar ba ki long ki bre ki ba klem nong sharai u Jisu us ngau sen ai haba pang u Jisu us ngau sen ai haba omdan unong hikai ubashisha hapdeng jongki kani ke jing isn ai kaya yat ringkat ru bat ke jing i namar ba dai hang ni upol wang ha ke sti ka ba ro po shi na koren dan ka basan ka khat ka khasau namar ka jing i o kres ka pen le yangi da ka bangila kut jing mot kum ni barada uwe ulayap na ka benta baro kum ta kita baro kialayap ken ka jing i kan pen long ya kisenran
bakin long kinong pla ya u Jesu ka jing it jung blai ka bathe shlai hangi kan pelong yang ngiru bangin sakhilam ya u shaki wei pat daga bor ndrei daga jing it hai bangi pen bor ki we ndengi pen i ka jing it jong ublei shaki wei pat te kublei shibun pastor ya ka jing ba ka jong pi le singa kwa ban phai biang nia thaden okay haba ya dei bat kani wat ka shakri jong ublei ka memwai ka ong kum ni kam dei ka benta jong ka mission o Christ ban pen bor ki bre ban pediang ya u dei u soitan ba ki bre bala kan shoi da umen sim jong u ki bawat ban pen bor ya ka jing sngiao kani jing thok ka long ka ba shai ba ublei jong i ju pen bor han dei u soitan u trei da ka wei pa ka kom kata ka long ban pen bor ki bre ba kin long kin dong bot ki jong u kublei shibun pastor itu ki jing jubab ka jong pi bat menta nginyat pat shaka wei ka jing kali ka baong hang ni hatu don ki jing ai jing mut kumno banya sam yu Jesu shaki wei pat ublei jong i udei unong hikai na ka jing plus dang u Isaya la nong ka basan phau ka khat ka basau ka tin blei ka ong utrai ublei ula ai hanga utlit jong ki ba sha hikai bangan tip kumno ban shan da ki tin ni uta ubathai upen kendet man la ka step upen kendet ya ka score jonga ban ngap kum ki ba sha hikai ublei udei unong hikai ujongi ublei udei unong hikai ujongi nama dei ma u ken ubayalam ya ka jing iem jongi bat hang niru ngila ban i bakumno ngila ban job ya kini ki min sem ban ya samlem ya ka shiki wei pat dan kirkom ki bo Jesu ula ai hangi haga ktin ki jong u ning kong petos lanong ga balai ga khat ka ba khat san ki ktin ki bas ngau tanat na ka ktin jong blai ka ong kum ne henrai to pandan borom ya u Chris kum utrai ha ki danot jopi batolong ki bakloi halagas ni ya ka ban ai jubab ha wei pa wei baro upapan na phi ya ka jing pen inia shapang kata ka jing kremen ka ba hapi henrai da ka jing jamnot bat da ka jing ting borom ublei uhikai ye kibreu jong u kalong ban walampat ikibreu ban ya sam ye khobosh ki weipat kibreu kadai lingba ka jing jamnot baka jing ting buram ni buram ya ka jinge jong ki weipat ni buram ya ka jingjet jong ki weipat nei don ki benta ka ba mangi kum kibreu jong ublei ngila ban le ai na ka benta jong ki kata kalong bangidei banduwai bo min sim bo khoj untrai hapo karenot jong uno ubreu ubangi ngikwa banyasam yaka jing chisha batu nanta duai ba ublei un pli yakalat ban yalam yangi shaka jing kren kabasai so kabenta babot duai ba ublei un ai happy yaka jing slur bat yaka jing jajai hakar kom kren jong pi nanta khots go bhai ki shaka jing puli yaka ktien jong ublei kini kilong kibenta kibala ban yarap yangi kumno bengila ban yasam ya ka khobo ju blai sheki weipat kublei shibun pastor kumbangin to summarize ublei pen bor yangi irungim de ban pen bor ki wei hanrengi de ban pen i ki na ka jing it bat ka jing ting buram ki kumboki aktin pareng respect bangin respect yak opinion jong ki wei bat kumju ru bangin pen i ki da ka jing it bat haba kidon kibriu ki bakwa ban tip ia ublei ngide ban pen i una ka ktin ka jong uhi pen i shaki na ka ktin jong ublei ban mentang ni ya shaka we pat ka jing kali ka baong hatu don bun ba kibriu ki bayai sakman ublei ka jingri kalong ka baskal tanat ba ka jawab kalong kidan shibun ba kibre ki bayai jingai na ublei ki phai no na ublei shaki we pat haka jing sha barok ngiwan na u adam barke em kpa temen jungi u adam barke em anga bible haki kam la nonga ba khat nyau ga khat ka ba arpun rew ki kam ki apostle khat nyau khat ba arpun rew ula thau ru na ka wei kas nam ya u kinja ban rew barok ya ka ban shong halo ka khandeu barok haba ula penti kana ki ayom balabu bat ya ki put ke jaka shong jongki la thau yangi na ka wei kas nam ngi long ki jong ublei pen ban ka perthei pen ban ki babon
ki jingai no oblay don ki bri ki bom ngai hiru ha oblay don ki bom salia shapang oblay kani kadi ke jinglong ka ba oblay sngau tanat nga ba sngau si so si hai ngila ba mudur le se ukpa ubala hikai ya ukhon hakalenti ka ba dei hakaying ka ba oblay ulay lam ya usha ke jinga senglang man la ka sngi sabatan penban suki posuki ukhon ukendia no na kaying kajong ublay ulet no sya kepertai hatu kane kampan pang ya kadon jong ukpa hoi kampan pang ya kadon jong ukpa ubala ya la jong ukhon bakwa ban hikai ya ukhon bandan ha kajing shisha ni iru ha ka kitab jong Hosea la nong ka basau ka khat ka ba khat nyau ba uni u Ephraim udai shibenta na ka kun hon jong ki khon Israel ka bai ba kong kom ni u Ephraim ulai so shaki blai thao ka ba mot u Ephraim ula let no ban mane ya ki blai thao wow ban mane ya ki blai thao ngis ngotu ba ka de ke jingdu jingkerman lopa namar ba ublai hi ulong persya ya ka jingmane ka ba thala ba de hang ni shushu ngi ba karakel ka ba yeng pli kom kata ka mei ba kapal ka dor parshi ba ka yam na ka benta u Ephraim namar ba ujingai no na ublay ngila ban syame ka ni ha Jeremiah lanang balai phuwei ka khat ka ba khatsan kumni ong utrai harama la yo sneu ye jing sawa ka jing lenyar bat ka ba yam thang karakel ka de yam na ka benta ya ki khon kamtre ban pentengen ya ka na ka benta ki khon joka na ba kim don sho karakel ka yam namar ba ki khon jongka ki jingai na oblay ki khon jongka ki sha penjot ba thang ni shu ngila ban ha u Jeremiah lai phuwei la nong ka khat ka ba khat reu kumne wang utrai to khang no ye ka ktien na ka ba yam bat ya ki khmat na ki omat namar ye ka kam jong pha on sa ainong ong utrai bat kin sa wan pat na ka ri jong un nong shon bat don jingkermen ye ka por ba khadu jong pha ong utrai ba ki khon jong pha kin sa ya wan pat shala ki put ka khuboy ba bha jong ublay na ka banta ka rakhe ka long ba ublay u ai jingkermen ba kini ki bala sakama na ublay wong kadon ke jingkermen lada kiwan pai pat shanga bat nang ta shushu ni hau Jeremiah lai phuwei la nong ka khat ka ba arpo u Ephraim ulang khon ba e jonga ulang khon u ba itanat namar kat no sen banga kren persya ya u ngasudang kan mau kendiang ya u namar kata lapen ki ikesnir jonga naga benta jong u na shisha ngan isn ya u ong utrai o ublay udang kan mau kendiang ya uni ukhon ubala sakama ublay jongi hangni kalong ba ublay uda angnut ba kibreu kibala sakama naka sem ke jong ublay naka kan hun ke jong ublay ba kinawan pai pat ken jau namar ba ublay ulong ublay bakwa pan iem naka benta kibreu paro kublai shibun pastor gitu ke jing jubab ke jong pi bat menta pat nginya ya chakawai pat ke jing kli ke ba ong hangni ke ke ba penlong ban wan lam pat ya pi lani yangi sha ke jing ya dai bas kem baru jisu ban walam pat ya di balasa kema naka sem ke jong ublay ngalap naka balang ke jong ublay naka kenhun ke jong ublay kalong ka bashitom balat namar ba kibreu kilarung sya ka jing mut jing perkhat ka ba kanja pertai handai ka wei ka ba ngi ha ka jing pule jongi ha ka ne ka benta kalong ba kini ki parlok ki paramarjan jongi ne ubayeng hasem jongi ka jingai no ublay kedai banyo biang ya ka jinglong ka jongi hi kata gadai ka jing im jongi ki kam ke jongi ki ktin jongi bat ngide banduwa ro na ka benta jongki kani kan penlong ya ki bakin perkhat ba ublay ro yaki hawat ni hang ne ro haga gospel Lukas kalanong ka ba ar pu ar ka khat ka ba live huwei bat ka ba live pu ar hang ne ba u Jisu uduwai na ka benta u Petrus
Kaongkom ni utrai ula ongru ko Simon hakmi usaitan ula pan ban yo ya pi. Ya ka ban yo tai ya pi kom ya ukeu. Henry nga ngala duwai manga na ka benta jome. Baka jingat jome kanam du no. Mami te enda mela kelab hapate men pen skem ya ki para jome. Hang ning i ba usaitan ula persyang ban kini no ya Petros. Naka keti jong Jisu. Baru Jisu wang ko Petros na duwai naka benta jome. Baka jingat jome kanam du no. Ngi ba unong pen im jungi uduai naka benta jungi. Unong pen im uduai naka benta ki bri ki prasa kama. Hato kam ne ka khobor ba bha naka benta jungi ru. Ba mangiru ngide ban duai naka benta ki parlok ki jungi. I komba amdan jingkermen. Hanai ka jing duai ka don ya ka bor ban pen kelapat ya ki breu ki balaya sakama no na oblai. Ngi iru ha ka jing tho jong ka syakri jong oblai ka memwai. Ka ongkom ni na ka kot the Ministry of Healing ka sla ka ba South Pa nyopau. Kam don da ka wei pat ka jing ta ka ba ker ta wiar ya ka donot breu. Ka ba don bor palat ban ya ka jing em ka bam kwan shimet. Ka jing pen inia ka ba klain tam na ka benta jong ka gospel ka dei Kristan uba e. Wow, ka syakri jong blai ka ong ban job pat i ki breu. Ban walampat i ki sya u Jisu kadan kam e ingi ban long ki Kristan ki ba e. Practical. Ka ba hikaya pi badenga. Ba ngi hapen pen pau ya ka syiki wei pat. Ki breu ki la ban i ya u Jisu Bodan hapo jongi. Hang ning ir susu ha ka jing hikai jung apostle Paul na ka sti po shino Ephesus lo nga ba lai ka kat nyo hanu kat kandai. But o Chris un shong na ka jinget ha ki danot jopi. Kanang ba habala pen so tit bat bala pen shong no rem ha ka jing it. Pen long ki ba klain ban shem pang lem ba ki de khoj baro. Ka e ka jing jalan ba ka lenter ba ka jing jeleu ba ka jing jrong. Bat ban tip ye ka jing it o Chris ka ba parat e ya ka jing tip ba kumta on yo pendap ya pi shadow ka jing dap o play baro ki briu ki dei bani ishisha ya ka jing long ka ba it hangi khnang ba kin yo ban puli ya ka jing iem ke jongi bangi long kinang bot jo Jisu Kublish bun pastor gitu ki jing jubab ki jong people mentang il poi sha ka bakut jong kan ni ka jing kren ki jong ibat haswa bangin penkut ngasyukur pat ipi pastor pin kelum langi kini ki jing hikai baro bad ngin summarize kani ka jing kren jong i hak ni por ha ke jing pule jing ikdei sapang ka ba sam ya Jisu shiki wei pat habang ya sam ya Jisu shiki wei pat ni pendep ya ka commission jong u nei ka hukum jong u Bat ka jinga slok jungi bat u Jisu kan penslor yangi banlong kisaki kibran bor syaki wei pat. Nang ta kan kam e yangi bangin cha skor. Shong ha jat jung u Jisu. Sha skor ke e ke ba u hikai. Bat ka penlong yangi ki beslor. Bat nang ta shu ni hang ne bangin kam e yaw men sim ba khoj ba un shong ha po jungi. Un yalam yangi Kanang ba ka jing saki jongi kan long ka ba job. Ya sam yo Jisu da ka jing e. Kom bang na kan man ne. Om da ka jing pen bor. Hanai tang da ka jing e. Tang da ka jing e hi. Ngila ban walampat yiki bre ka ba jingai no na oblai. Sha ka hima ka jang oblai sa season bat. bar ka jing duai Hai. Ba ka jing duai. te mentang la poi sha ka bakut jong kan ni ka jing kren ka jong ni bat kublai shibun ni pi sesin biang ma pi ya shim ye ka por ka jong pi pa pi ai ka por ka jong pi pin ngap ye ka ni ka sabat school ka jong ni man la ka tayo bat ha ka ni ka por ha shwa bangin pen kot na ka pari pastor ba in pen duai yangi Teng duai. Kok pa jingi bab deng. Long ba kar khui ka kerteng ki jome. Namang ni ka lat jong ka jingi puli ye ka kitin ka jome. Mangangis kem ki bas ngap ki basha skor. Ye ka ni ka jing hikai. Kala yo shibon ka jing kar khu na ka kitin ka jome hi. Mela khot jingi iwei pe iwei. Bangin ya sam yo Jisu shiki wei pat.
namar ki long ki khon ki jo me mela khot ye ki she ki jing bin im e ki jo me bat yarap yang itrai bengin syak sngop hai om si ma khoj bon shong ha po jungi un ya lam yangi un pen ki yangi khnang bengila pan kot lem she ki we pat ban ya lam ye ki she ka hi ma ki jo me khnang banda min wan ha kil o jo ka bneng ni baro ngila ban pej ye ka dur khmat jo me da ka jing suk ba ka jing ban ban me lam yangi she ka ta ka jaka ka ban mer khre na ka ban ta jungi siam tra yangi hradehi badamap ikipap kebun ki jungi na bagini barok ngi dua ngi pan ngi Yesus. Amen.